Kekenhon ki Chief Executive Member na Khasi Hills Autonomous District Council kata uba penyat sing siem na Jaintia Hills Autonomous District Council uba Thambor Shiwat ban na Garo Hills Autonomous District Council GHADC Albinos Arbarak rengkat ki Executive Member kila wan manbu dorkas hakmat ke 16th Finance Commission bandawa jingirap pisa ke bekot prahajar Praspa Prapunyo Kulur Sanpuai Laktingka na kebenta kini ki Autonomous District Council na kebenta Sansnam. Ke 16th Finance Commission ke Don Hanong Ba Shlong ha jingelam u Dr. Arvind Panagaria kum u chairman ban syemi ki jing ajimut na sarkar jilla bat ki waipat ki biar don benta halor ke mang pisa ke sarkar India syaki jilla beper Kumta haka laipo tari unai lur arhajar pusau ke kenhun ki Autonomous District Council kila wan banyakran bat ke commission na kebenta katai ke bahak pisa ke ba arhajar ndruspa saupui klur san pusau lak ya ka KHADC shihajar kat khandai klur ndrupo lak na kebenta ke GHADC bersan hajar saupu ar klur laipo lak na kebenta ke GHADC ber arpesan ka contingency fund. Kini kekenhuan kala dawaru na ke commission bayaki song pisa syaki EDC Om Desho ban pa lingba ke Ministry of Panchayati Raj bala day ban pa no lingba ke Tanat Development of North Eastern Region DONA lani North Eastern Council NEC. Habakran na kebenta ki lai ADC uba penyat sing siem ulaong baki kwa baki ADC kinam tingko jing e bat kapisa tingka bat kim kwa baki nong tray kindu tulop. Mentas ngi ngila yo ekalat ban ye kendu yo Dr. Arvind ubade chairman honorable chairman jongkani ke 16 Finance Commission te habiti bakani ke meeting mentas ngi nakaliang jungi ngila don ya ka memorandum ka bangila sign da baro laingut ki CM bat ngila IT how chairman mentas ngi kani ka memorandum bakentup ya baro lai teli ki ADCs ya ka jing pensngau ka jungi ya ka jing kerpat ka jungi ya ka 16 Finance Commission ya ka ba kalong kawen na ka kenhon ban recommend lani ban ajingmut sya ka sarkar India khamtam ya ka Ministry of Finance Government of India ban baha pisa kerpang lani ban baha jingerap kerpang yang ikum ki lai teli ki EDC sangni po Meghalaya te nakaliang jong ngan shu ai kelum lang ma nakaliang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council baro kajing pan kajungi kajing kerpat jungi naka 16 Finance Commission nadu mentau snem nadu lashim snem bahkan sedang hadu kaban kut jong kasan snem kamut nakamta san snem kalong arhajar nriuspa saupuwei kror point san pusaulang nakaliang ke Jaintia Hills Autonomous District Council kelabu ke jingkerpan nak kementasan senam ke balong shihajar khat khandai kror ndru pholang bat nakaliang ke Garo Hills Autonomous District Council labu ke jingkerpan ke balong san hajar saupu ar kror lai pholang te baro jong kini kilai ADCs ke total ke bangi pan ka 16 Finance Commission ban recommend namta jungi namta sansnam kalong prahajar praspa nyokunyo kror sanpuwela te bat ki details ngan sa IAP lingba kan ni ka memorandum bakin yo ban shim copy dan ban shendur but nakaliang ka HDC ngidon kerpang ban pensngo hang ni lani nakaliang jungi baro lai teli nganam keren tang jong kawai ka points kalong badan kambha ba ka 16 Finance Commission kan recommend ia ka grant ka jungi jongki EDC po Meghalaya omshu banwan lingba ka Ministry of Panchayati Raj MOPR namar mangingi hapo ka article arspa sapusau ar ka badai jong ka 6 schedule kat ba ka Panchayati Raj ka ka article arspa sapulai ladang bakla te namar takadaw ngingi sngo bangingim dan jinya day ru bat ka Panchayati Raj te takadaw ngi ong ba ka line ministry ka ministry ka banyarap ban penbet ikikam ke jongi hapo Delhi kan day no ka DONA Development of North Eastern Region lani ka NEC ka bangidan haslong te kani
kan yarap bhaingi kumno bangin la ban implement yakiniki schemes ko phero hakiniki sansnem banwan te kabaar pat ngilai kran ru hakabede kajing shem gajungi haban pentri kami niki development scheme kabala recommend naka 15 finance commission baka jing kalong bakibu yaka percentage kibu bakata percent on ailing baka tight grant kabamut nakamta kinu ki health and water related project kiban pentri kam nanta ka khut suba ban pentri kam nanta ka umbam umdi bakiwe but ka untight grant kabangila ban penun kami baro kijing tre tengi ngila pensngo mentat dan baro lightly council ba income long penlong flexible ban kam penbun ka recommendation ling ba ka antai grant khnang ba kanam sab a kenika jingmang kerpang yangi ling ba ka sarkar India kabalai pat kabadan kam ba kenika balai ru kalong baro ngi lightly ki isi ngila kerpat ya ka 16 finance commission ban recommend ru ya ka grant nam ta ka establishment jungi office jungi kamtam ban recommend yangi ling ba ka ta ka revenue deficit budget grant jong ka sarkar India kani ka revenue deficit budget grant jong sarkar India kaju mang na ka sarkar India yikitu ki state lani ki jila lani ki constitutional institution ki bamla asyu lese ban function bamla asyu ban trekam nakadaw jong kajing bam yo asyu yaka revenue lani ka jana ban siu tulap kumangi ngi jenjar kat ni ki council kuman syu ong no ka Jainti Hills Garo Hills mla asyu ban siu tulap mentala pun benai balai nam nadu bakhang ti doyong ka shares on major royalty ka bangi de banyo padang sarkar jela bat sarkar bat kani ka council kadi banlong arpusan nakashispa nadu bakhang mentala shipos nam kala hyar bah ka jingyo jungi ka ba wat tang ban siu tulap ru la jenjar te habi de bakani ngila kerpat ya ka 16 finance commission ban recommend lam yangi naka revenue deficit budget grant jong sarkar India khnang ba kandon ka one time lani ka annual grant ka ban ai shaki ADC si jungi ban siu ya ka tulap jongki noktre lani ki employees tena kani ngi hap hi ban ngila tho da ka memorandum ngila submit ya ka ba nakalyang jungki kila sngap ba kila sudai namar bahadu menta ni depend betang naka shares on kiniki major minerals ka ba la khang no ini la khang no ban pentrekam te kuman syu ong no bal kajinglut kum haka council jungi ki HDC ban ainupsa nilut da kum no rup hokror haka shisnam te but da kajingyo jongka shares naka major but minor let's say da yo shiteng 50% naka ne kamut life hokror shisnam life hokror ni yo nakini ki own source of revenue professional tax ki fees ki land fees kini registration fees kini kitai te se ka shu yatmet bha teng ngiru shaktiang yo mla ban yo tulap ki employees jungi wat hak HDC ru te lingba kani ka jing recommend ka 16 finance commission na kani ka revenue deficit budget grant jong sarkar India kan yarap yangi ban pentulun hi kam shakmat te ngi la pensngau ru ba nakalyang jungi hakani memorandum common shu ai nuksa ba kan yarap lang yangi baro ki lightly ki EDC su bawat ya kani ka town and village police force ru ngila bo budget hang ni bar kumno ban recommend ban dan ka recruitment nakamta kini ki village police constable namangila dan ya ka bill baro kini ki EDC su kila dan te kiwe ki EDC support north east kila implement ya kani tengi ngibo da kumno ngi dan kumbalai hajar tam teli ki shnong te let's say kat ni ka jinglong jingman jing shnong ki thau kham tam habai khun ya no jing e po shnong tengi kwa hi bada kumno bandan way police constable naka district council bandan haman ki shnong let's say Jainti Hills Garo Hills te ya kani ru ngila bo ka budget da kumno tang kum kanuksa hapo ki HDC ngi propose bandan kumbalai hajar teli ki post mai khatsan spa nam ta ki kinthai khatsan spa nam ta ki shinrang ki bandrum kum ki niki town village police constable
te kaniru ngilabo recommendation ngilabo ka proposal le se ka shong haka 16 finance commission ban ai ka recommendation baling ibu ikini pi ka 16 finance commission fidewen tip kawan shisien haka sansnam te ladang imbu lupa namar kuma pitip kuma pi habede kanika amendment jong 6 schedule kalaya chakmat te dangshen ngilayo jingtip baka government of India kanwan ra no amendment how ni banai no pra December lada kawan ka amendment kamut special provision nakanika habede baka article 280 ka finance commission grant kamut ngiyo direct no naka central government omshu ban long excluded yangi nakiniki constitutional provision hadu menta da kawan ka 16 finance commission ngiyo da kamwan kamut ngim yo ai te kan long ka jingdu nong yaki pai ba nang ba namar ba kiniki development schemes ki babun kalong ka jimun toy shisha nam ta kishnong nam ta ki balang ki school ki sports club ki kena samla ki senglong kume sengken thai kini ki ba organize ki babun ki program te takadau ni kum ka discouncil ngi don ka jingi dai ka bajan ba ba ki pai ba nadu ki sim san south li kum ngi don hapo KHDC Gentle Hills ki don ki pautli ki ilaka kum ki ba mikmat ki doloi hapo Garu Hills ki don ki nokma te kum ta ngi don kam ka grassroots governance ne ka local governance ka ba klan te ban klan kini ka sinshar shnong sinshar tan rai ka jungi don kam ru ban klan hakabide baka financial powers ka jungi te namar ta ka daw ngi la shubu lupa yakini ki proposal ka jungi ke ki ba ngi propose ba ke ki ba la yo tapi pidiban tip ru ba hakini ki sansnam kari India lene ka state jungi kamat bun hajing e pi covid-19 ka klam covid-19 ru kala pendeko hai ka jing trekam kumba arsnam tementana ru bawan le kanika online portal Ikram Swaraj portal naka Ministry Panchayati Raj lawan naka ju ka sistem kumba ki pentrekam hakitu ki Panchayati Raj ki state badan Panchayati Raj te yangi kami hap gitu takadaw ngila request mentat ba ka lain ministry jungi kanam deshu ka MOPR hadir kandai no let's say ka donor laneka NEC haki hakani ka 16 finance commission namar ba ka jingdawa ka jingpan jingtip jungki lingba kini ki portal rum ka ba teng kami hap bat ngi te takadaw mentat ngila yathu bat kila smuthu ba nakalyang ka 16 finance commission ba hakani ka recommendation ka batma jungki kin campaign pair no ka banam don jing e ngile 7 statement implement ka daw ka ba let's say ka banam nginam yo fund marmar ka long bet ka ba slam haka implementation teng kumno pat ban implement la dala slam lupa ka scheme mon poison ni kata ru de ka way te kerman scam baling ba ka 16 finance commission ki wan menta klayo snow ka ka bangi pen snow ki pen pau jing e ba haka recommendation ka ba thmai jongki nam ta kini satsnam ka council kan yo ban pentre sha iki kam klem dan kanunu ka jingbit ka Ministry of Panchayati Raj dai ka dei ka ministry ka badai ya ka Panchayati Raj system kat kum ka article 243 te kat ba yangi pat ngihap haka article 244 ka badai thik jong 6 schedule kar kom sinshar shnong kai pher kar kom shar hima kai pher te kar kom long road kom man riti rasul kai pher namla ban pen yerengkat bat ngi baka Panchayati Raj takadaw lada ka lain ministry jungi kan dei ka MOPR kamut ka deko kan ka kam te takadaw ngi karpat bar kumnom no next recommendation jong 16 finance commission kan dei ka lain ministry kan dei ka dona kaban ya hap ini EDC Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya